Kublai pi baro ki parlau be kawe ka jingkar pa ka jongai pi baro sngabha lalpi sotanat ya kana ka video nai klet ban like but share ya kana ka video namar kawe ka like ka jong pi ka aiman sim shibun yangi kumtangin tip lano ka jingkul mar ka badang yait menta badeng ka jela Meghalaya bat ka Assam kan veng no pura ni duai hauble bakin penbeit kloi bat bagi bru ki barit pai kinam sha pentun Kajing ki jong ki pajba ke jela Meghalaya kamde ke babukala hakajing sha kilale kumta ban patikna ya kalawe ke babhana ke banta jong ki bat ki khun ki khti ki jong ki bun ki bru ki balasang tu bakala ya kana kajing ki jong ka KSU hanre ka KSU kala ki na banta kalawe ki khun ki khti ki jongi ki para ki handman ki jongi menta ladaka KSU kamya ki kumne haden ngina shem kajing ya ka bakrau Bat kum kini kejing ki de man pelong man kepor lada ke sorkar kam sngap ya ke jing dawa ke jongi lada ngim ya ki menta ke sngi ki khun ki ti ki jongi ki la bandon ha ke jing ma ka bakrau la shai ke sngi namar ke ne ke jing ki ke de ke jing hi ka ya ke sorkar Meghalaya namar kino ki skim ki ba thumu dak banta ki baduk baro ka pisa jong ki skim kala lej sha ki bank account jong ki nomik mat kum ki MLA bat ki MP Kumta perlau bei kapang jong ka video menta ka sngi kalong ba ka we ka ambulance na Meghalaya ka la shapan sange a ki katuk engut ki briu Assam kumta tongi ni thui pi balai ki ne ki briu ki pat sange ya ka ne ka ambulance ki kam ba ka te ka ambulance ka bade ban kit ya ki nongpang kala kit ya ki marba mardi bat ka ne ka ambulance kala persyang man kit ya ki ne ki marba mardi sha Meghalaya bat don ki briu ki ba pat sange ya ka halunti Kumta ka jingtmu jong kine ki priu ka long ba kanam don kuno ka kali na Meghalaya ka bala ban kit ya kino ki mar pam ne ki marti ne ki tiar sha Meghalaya pat kataru lang ba ka ambulance kene ke de juk menta perlok la sinchar sha da usaitan kumta wala kataru ngedang sengnya ya ublei un ayengi kalenti kalat banyada na kine ki jing yangi nam ailat ya usaitan baun job yangi kumta perlok am don jing suk shu yangi ki priu menta kene perthei Kei kaban saja haden suabat baik. Toya shani au ublei pelai yang ina kijing ki minyak kendum tak kesngi ko blei shibun.